Ko himen ko para bait ha utray Jesus Christ. Ningong ning shop nga ay ko bele sngi buram basuk bakumen jong ka Trinity bakuy. Namar mendagas ni utray ublay pengan mau ingi lemba ka balang ngi barong ngi ngi yait ngi ring mensiam ngi ngi yosno ngi puson itrekam namar ba ublay upa ublay ukon ublay mensiam bakuy kishayangi ban But ki koloy ban wanrung hapo jangi. Ladangi puson jiliyo yaga jingim jangi ngilaban lap ngilong ka jaka shong jang ka Trinity bakuy. Namar ngi ki Kristan ngilastang iya ka jingim ha ka balang lemba ka bor jang ka Trinity bakuy. Wachua yalam yangi sha imane benya baptisma nga karmen be bun na padang jangi nilayo pediang ya ka dem bana ha ka shilang ma jangi lese na ki bayid batoin jangi endala kayangi lese ki me ki pa jangi lese me di pa i jangi ki bayid shirhem ya ubale lese ki le ya ka dak dem bana ha ka shilang ma jangi kane kalong ka dak jonga jingim jangi Kane kalong ka dak jonga jingdon ubale ha ka jingim jangi kane kalong ka dak jonga beneng hapo jangi habang le ya ka dak dem bana halo jangi man ga por ngi duai ngidang kot kerpa dia ka Trinity bakui badan hapo jangi ban ki im hapo jangi ba lemba ka baptisma habau lingdo ne ki deacon haba ki te ya ka halo jangi kerku halo jangi bado nga pin baptis yapi ha ka kartang uppa bado kon bado mensiam bakoid ngi kerlalong ka jaka shomne jonga Trinity bakoid ting mangi iway pa iway ngilong ka jaka shomne jong ubale ka Trinity bakoid kadon hapo jangi bangi yopidian Shizin ublay wan shangi unum pejingai nagi hoy haga jutang barim ngipuson bat ngiyas ngaw don katokat nungut kiberiu bala je kerpang sha je kerpang ban pendep ya ka monjong oblay ya ka sain dur jong oblay kum nong ya tulepa kum gis kum ginong bishar Hendra napadeng kita kis napadeng kita kinong bishar hapadeng napadeng jong kita kinong ya tulupa dondru kiba ino ya ubale shipor arpor haba kilang ngop hagapop bad dondru kibala klon nama kaboro bole kila petno naki haba kilale ya kapop kumnuksa u Samson haka Bible haka kitab nong bishar yoi nadu ka por la seng ya hak po ka kami ula don ka bor kerpang jongo bale enda ula he ula sang yusno bal haba udang yai hak per lawan kindit kinsan yau sing bad shisen don ula yo ya ka bor jongo mensiam bakui o mensiam bakudu la wan shawu bad ula tar yawu ula kem yawu sing bad ula tar yawu arlingkot hadu kata ula don ka bor Henry yawu juta uburiyo haba ula stang ban tamsneng yawu bole haba ulas tamban kongo yaka sur janga parte yaka jing auria janga parte yaka jimbrai ka do but ka jing ska janga parte kai ka bajiang itip lemba kita ki jing to lot jangu ban le yaka pop ban ngob ha ka jimbrai lemba ka jimbrai jangu lemba ki kinte kalawan ka jing to lot havu haba ula kala dia ubale la jiayu ubale ula vegno
ya ka bor ka ba ula ai hawu ula kalalong ubri batalot bad ngitip iya ka jingjia ha ka jingim kinong shun kila klong lut ki baro arteli ki kemat bad kila te iya wu kila pelle iya wu kumukso bad ki pinkala pelong iya wu banle iya ka tamasha ha ka padeng jongki bad kila ki behin iya wu na ka buram jango bale na ka jingdon buram jango bale ngila ban hiar sha ka ta ka jinglong ba pojai ba kelalong ka jingla rain ha ka ma jongi kane kalong ka jingi kai ha ka jutam barim kumjurung ya yusno shapang usem dabe ya uba ubale ula jed kerpang ula pensle ya wu wat lada ba ulong ukina samla barit ulala ban pendam wide bad ula ban pendram ya wu goliat ubalong ubakang blind bor ban yau kat kum ka jimpe chogi brio henry na marba ublai ula shong hawu da uwe mau ula ban peniap ya wu goliat henry uju udabit haba ula lepop haba ula ngop ha ka pop jongu kalong jimbrai jingauria haba ula le auria ha ka mejongu ula ting ula ilakan mau namar ka pop uble ulaban vengno ya ka bornau deina ka daw u david ula duai wat nom vengno ya umensiam bakuit nanga kabamut ka jingso tu ha ka jutam barin kalong uble ulaban vengno ya ka bor na ka jingim jongi ladang imiad ya ke lindi badai jongo bale ubule ushait vengno ubule ushait mino na ki brio ladang i peit ha ka kitab Ezekiel nong ya tolopa ka bashipo ni pule ka burom jongo bale kala mino na ka temple jongo bale namar ki pai de Israel ki lalepo ka burom jongo bale kala mino na ka temple utrai bad ula petchingai temple manga badmapi ngilong kata ka temple kaburom jongo bale kalaban pet nangi habang ngim kongo iaka hukum jongo bale habang ngim ya de kelindi jongo bale kadon ka jingma ha ka jingim jongi kane kalong ka jingi kai ha ka jutang barim henry nadu ka por bawanu jiso kane ka jinglong kala kala ya ubale ubashait wan naki posha ki por ha ka jingim jongi buriu ban pendat ya ka jingdumu ya ka saindur jongu kala kala long karukam kaba ubale ulajid ban shong ne junom badngi jutang batimai kalong ka kubor jongka jingrai jongo bale ka jingji jongo bale ban shong ne junong badu buriu bad ki kun jongo namar bale ubale ulas ngauto lada uwan naki posha ki por haki kadba udon baki ki klein henry hage jingdolot buriu ki kalat ya ubale bat ki no bhagapop baru ubale ule yoi kapop kalong gabamatam hage jingim jogi kono bale baru ubale ula rai ban pendu pendam ya ka bor janga pop shi junom na kane ka parte bat kane ka longa kubor jonga jingwan longdo longsnam jongu jisu hapadeng jongi nagadaga daw haba ubale ula ay kerteng yaw jisu ula ongkum no katay soti kan kawukon baden sakot jisu iyawo namaba unsa penim ya ke brio penim ya ka parte na ka pop ya ro yaw try ya ro yaw try ya ro yaw try ko himen ko para u jisu ula wan ban penim yang ina ka pop penim pura yang ina ka pop kabamut ladang idon rengka badu jisu ka pop kam don borshu halo chongi opposite ladang imdon badu jisu ka pop kadon bor halo chongi ladang iya rengka badu jisu ka pop kam don bor halo chongi
ladangim treban yait badu Jesu, ladangim treban pediang yau Jesu, ladangim treban kongo yau Jesu kai ka jima kapop kan sensyar ya ka jingim jongi. Takai ka bangi de ban rai ha kene ka sniburam jong ka Trinity bakoi nide ban aiti lot pura yalade shaka jim penya jong Jesu kenamba kapop kan dubor ha ka jingim jongi ha ki ga sem jongi. Ko himen ko para kane kalong ka jingkwa jong obolai jingang no jong obolai habangi reke ya ka sniburam jong ka Trinity bakoi ngide balong kata ke temple kabarisu maria kaburam jong obolai om deshu kumge pai di Israel kibala penja ya kaburam jong obolai naga jingim jongi namar ki pop ubolai ulam ham yiki lamba ki nongya tulupa ubolai ulam ham yiki lamba ki nong bishar Henry makipat kila kongo ya ka jingkwa jong ka do uno ubriu kano kabriu bakongo tang ya ka jingkwa jong ka do kimdeshu ki kun jong balai ni pule naka chitte jong Paulus bako sharom kabapra kibriu ki ba im ha ka do kinia kibriu ki im ha ka bensia kinio jingin utrayu belayu kot yangi lemba kaneka jing penkan mau ya kasngi buram jong ka Trinity bakoi ngide balong ki kun bayim ka Trinity badon hapo jongi deban penim yangi kaneka long ka jing stang jong ka jingim ngilos stang ya ka jingim bat ka Trinity bakoi bad habangi kot ya Jesu hato upawan sausi em larangi kot ya ublay upa hato Jesu in sausi em ladangi idia umensim bakoi hato Jesu in sausi namar bangim kot ya ka kerteng jung Jesu em namar ka ketino balai ka hikai yangi haka gospel ka bapule minda kasni kadon ka jingyatli bat ka jingjanai pura haka jingyade jung ka Trinity bakoi ubole us ngokumen palan haba Jesu selut ya ka jinga na upa paduai hangi upa us ngokumen palat ya kata kabau Jesu le badu Jesus ngokumen habangi pane na upa na kata kadao Jesu hi ulahi kai kumno haba ulahi kai ya ka kopa joni Jesu umshimla jar kerteng yang namar ngalong ke kerteng bala ayupa haba piduai pide banduai komne ko Jesu jongi Jesu umshimlahi kai ko Jesu jongi danem de Jesu ang kopa jongi ulahi kai yani banduai ha upa kane ka peni ayu ka jingkongu bat ka jingit bat ka jingyat teli jong ka Trinity bakoi haka jaka jong Jesu lada dai manga bat mapi ngin ki kai kumno kata ka jing duai ngin bu kerteng jongi hang to danem dai namar bale ngi bahro ngi kwa banyo burom ne kumno ngi kwa banyo burom ne te haka jaka kopa jongi ngin jindela bu ya ka kerteng la jong baki bri baro kin mau yangi na kata ka dau habangis na ye ngi kwa ban bu kerteng la jong so to ni Henry Jesu padu lele kumno Jesu kikai ki apostol to kerteng upa kane kalonga jinglong jong ka Trinity bakoi uwe upersyam ban kendi borom uwe pa upau treisetom ban kendi borom ya ukun Jesu treisetom ban kendi borom ya upa ubensiam bakoi treisetom ban kendi borom ya Jesu bad upa te kim kwa badiang ningkong kim kwa badiang hakamadu Henry kibarabor ke kersan markeliang kane kalong ka Trinity bakut kane ka de balong ke nuksa jongi ki kerstan ni kersan iweya iweipa nginde balong ki batanya ke kijat bad ka rendang ke jat jongi wei kumbau leu Jacob endala kau Jacob badu isau ngitip danom dei u Jacob ula kem bad ula tan ya ka
rendang ke jajongu isau namar tre ba un meaning ko ulayo kerteng ro namar kata ka jinglai jongu kerteng ayu Jakob uba tan ia ke rendang ke jat jong u kimen minta kane kade ke jinglong jongi ki kristan nyimsha ye ki wei ban roy lese khaba ngam khabangi don hapo ki inga semru upaun tre ka kemi kan yo burom ka kemi kam tre upaun yo burom ki kon kem tre kimi ki pa ki yo burom te na kata ka dau ni oi bun ki kon jongi ki atre stom ban pinja burom ki mi ki pa danum de ha ka ba le ye ki pop ha ka ba lek ngop ha ki kam ba pojai ki tre stom ban pinja burom ki mi ki pa ni yosno ye ki kana jongi kon ki ba pinja burom ye ki ingas Hendra ke Trinity part kasngi burom janga Trinity ka kot ka weringi vai pai vai ban kindi burom yaki ingasem kindi burom yaki ingasem balengi kindi burom yaki ingasem balengi don kam ban kindi burom ya upa balengi don kam ban kindi burom yaki kemi balengi don kam ban kindi burom yaki kun namar ngikit hapojongi yano ngikit hapojongi kit hapojongi Trinity bakui kumbau Jisu la kindi buram ya upa habau la hikai ko pa jongi pinso yo na dong chadong na upa bad ban penur long ya kene ke jing duai ban penjana ya kene ke jing duai u Jisu ula kularo ya ki apostol shua baun kiu shabene ya unong yarab nong pentengan umen siyam bakui ulanga bor ulanga vitamin naga benda jongi thabangi tolot bor ha ka me jongi ki doctor kinto ya ki slip di vitamin danem de vitamin ibarong ya vitamin ni tentang ibam ya ki jimbam ka ba ai vitamin C ban pen kala ni ki shing jongi ban pen kala ni ki immune system jongi don bones jai ki vitamin ni D ujisu shwa ba un lei shabaneng ula to ya ka slip Barulai man leki apostol baki deben dino ya kene ka vitamin kaya kata ka vitamin umen siyam bakui pidi man gasngi kene ka vitamin pinyo jingera pin sensu tengan pinom ting pinom kusalai hakama babon jai ki jingele pinom ting pinom telur pinom ngop hakapop Jisu la ong ya ki apostol ladapi koloi bendino ya kene ka vitamin kabalang katarwahangi manga por ya kene ka vitamin minda kat bang shimenda ya kene ka mas bakoi nge panayu naga benda kene ka vitamin jonga met bagas nam jongu Chris naga benda jongi ki kon catholic ka vitamin kalong ka eucharist bakoi kalam kene ka vitamin kalam kene ka sacrament ngimyo ya ka bor jongo bale benduai banyaine ya royal try ya royal try ko himen ko para hagani ka sngi buram janga Trinity bakoi ngidon kamban pendimai ya ka jinga de jongi badu belai upa ublai ukon ublai mensiam bakoi hapo jongi lese bona padeng jongi namar ka jimbun kam jongi ngila bushiliang no ya ka Trinity bakoi bon sin chumudur ko himen ko para kak balang ka hikayangi kak tinu balai ka hikayangi Trinity ka bamod laingud ki person danum dai hato don name na padang jompi pinud banle kano ka kampojai hakamat ki beriu barabor haba pilepop hari danum dai namar pilarain banyoi ki beriu pile kano ka kam siniu wadia ki badi ki adru ki leit hakapor dum ki shong hakalau nangda ki di hari bale pila rain lada ki bru ki yoi tentanga shait yoi haba ngayat harut surot ne hakano ka jaka haba ki bru ki badi duma lada yoi father burino ya ka cigarette bale ki la rain ki tip kane ke jingle jongki kamlom bade denyum de si sendon ki burino nanda ki pelipno ding lada buriru lada de cigarette ne duma kan mi biang ayu tedem te ki pelipno nanda buno soto bale na marba
Kim kwa ban pelarain yalade. Lada yoi kibri kilarain. Lada kalam yoi kibri pat kilarain niem. Lada omdon mano bape kim larain mo. Nekum no. Tang haba kibri ki pet kilarain. Pakis oto yakaba kile kilong ki kam sunio. Omlong baki wekin yoi. Hakamat kibriu ngi kusiar bah. Shuaban lek kanu ki kam sunio. Mindang ako ban keleyapi. Pim larain mo haba laimut ki person ka yoi barabor ki kam sunio jobi. Pilaban buri alade nakamat kibriu. Lese haka kalau ne haka jaka badom ne haka kamera marway. Warlada pi buri shanoru nakamat kibriu. Laimut ki person don barabor but pi denum de. Mano pada kita ki laimut ki person balaban yoi ya ki basyai ki kemat porsngine permit. Kibriu permit ki yoi. Henry kini ki laimut ki person ke bangi ko trinity ki yoi barabor yengi. Hakamat kene ke laimut ki person ngilai pop ni perkal omdan ba yoi. Omdan ba yoi yenga habangan le kene ke kam. Henry nikale badon ba yoi yengi. Badon ba yoi yengi. Nakataga daw hakabalang Catholic habangi kren pang Trinity ngim kren kumubole bam yoi Henry kabalang kahikai yengi kilong person kabamot mangam along way person pi baro pelong person berum de person kumbalong mangi ubleru ulong kumbalong mangi ngilong gi person te ubleru ulong ayo ubleru ulang person hakamat utau person ngilaban lepop lada pidon gane ke jing soto pimtreshu ban lepop lada ngilong gikon balarain ban lepop hakamat ki beryo hadu katnong ide ban larain ban lepop hakamat ka trinity bakoy hakamat umensiam bakoy dulong u person upek uyang hajan jongi barabor ni le ayu ni pule ayu ni bama ayu ni di ayu mano bape trinity bakui han rangi kalat te tendeng don ki kina badakai haka jakaban pule ki shimye ka mobile phone kin pay na ka mobile phone na ki kato karne ki internet na ka website ya ki film ba jakliya bad video jakliya danem de Piper kapi pait email pait name ipai pait name ki himen ki pait name ki pait te haba pe pait manoba pait lang bat pi manoba pait lang bat pi trinity ru pait lang bat pi kane so to niam ka trinity ba ku ru dang pait umen sim ru pait uyang hajan jompi paduang wadnum pait te piong shu ngan pait manga so to niam ngan pait kane tengi kale te habangi leke ya kasngi burom jangga trinity bakui kaya kabangi deben ken mau ladapim ken mau ye kabang haikai pideben ken mau ya kane ka trinity bakui kayo I ya bar ki kam jakliya jongi namar kilom person ke don ki kamar person ke don ki jimmut jim barakat ki person ke don ka donod ban eat yangi person kumbalom mangi baron na dong shadong kumbang isliang kumbang itengan ki person ka trinity bakui ki sliang nagabinda kamen siyam jongi ladang ile kampojai kumbale ha ka jutam barim ki mi na kibriu kabaja ya kaburam jongo bale lese na ki ingasem ki bale barabori ki kampojai hato ublay un sahang do hato ublay ulaban sa haki ingasem bale barabor ki kampo jai hato kaburam jongo ublay kan janang do kumno ublay un shong hapadengi jing jakliya namaru ublay ulang bakui daniam de ublay ulang bakui ublay ki pai ublay ubakui ulang seban shong haki ingasem bajakliya lada upa Barki kon ki shong di buai hato ublay ulaban shong hapadeng jobi
Tena kata kadau ko himan ko para mangi ki Kristen Katolik ngilong ki kon ke ba kerpang ngilong ki kon ke bala jit kerpang ngilong ki kon bala pen kantang dage sakrament ngilong ki kon ba pen kare yala de barabor ban pediang ya ki Eucharist ba koi te la da long kom ta ngide ban long ki ba koi kayin gasem jong e kade ban long ba koi bunsin haba wanjia ke jingjia ngistang ban tokit bale kala lijia kumne endala dep tokit endala jai ngin lay pai biang shaka ju ka jinglong so to habadon ke jingjia ba sausi sipangar pang ngi kerpadia ubale wanyarap endala jai kindia ya kata ka duriau aba ubale wala penjai ngistang ban le tamasha biang so to kami biang kaler te sisinu balai wala pensau tu yangi kano ke jingma hakama jongi but ublai wala yarap yangi ban penjai kade ka kamaram jongi shimet ban yaine kata ka jingjai da ka ba penkare ya ka jingim jongi banum jia kano ka jinge yaro ya utrai te na ka dau ko himen ko para ngidon kam ban kot kerpadia ka Trinity ba koi ka jingpule ba ar mendakas ni sautanad ba aga shiti jongo Paulus ba kod Rome shaki Rome ula ongkom no uble wai hangi jingsu lemba u Jesus Christ but kitoki badon ke jinge utrayu nang penman hok yeki daga jinga nanda o Paulus ba kuduam lada pidang ya jan badu trai badu belai uppa badu mensiam ba koi habadon ke jingjinjar kamde ka por banting henry kaktinu belai ka ongkumno ka jingjinjar kan pelong yangi ban yaisha sata man lagi jingjinjar kade ban pelong yangi kumno lese pi kum ki inga seminda कि जिंग जार हकमा जंबी कड़े बन पल्लोंग ये पी बन याइशा सतार बाडू जीसु क्रम्बा कहेगे जिम्मी पेंसलोंग रंबा हका मेंसियम का बमुड़ा का फरेंग यों कैरेक्टर कंटाओ पन पल्लोंग ये पी की ब्री बडन गने का कैरेक्टर रंबा मेंसियम नंदा कन्यराप ये पी बन tur shushu shagane ke jinkrmen hau bale sontu te minda kaya ke jingko aju ko jisu nangi iwe man la ke jingjinja man la ke jingshitom man la ke jingjia ha ke jingim jongi kadeban perlong yangi ramba mensiam peni bangilong ramba omde shu kollo but perlong yangi ramba mano badon badni ublay upa ublay ukon ublay mensiam bakuin tongin duai hagane ge Eucharist bakuin dakabai ti apa ora ke jinge hakama jongi bangin sautu ngimla ban shatkala ya ka Trinity bakuin kidang yo I yangi eki kamsuniu ladangi buri shanoru ngimla ban buri alade na kine laimut ki person na mar ngila pediang eki daka baptisma daka jing duai man kasni habang katasin pile ya ka dak dim pana pidam pendima ya ka jingdon jonga Trinity bakoi ai ka ne ka jingdon jonga Trinity bakoi nam pen koi diangi inga sem jongi pen koi dia ka jingem shimet jongi ka prebela ke kama duai ha kamen siam jongi Yesu be it ngis ngongo yame I yaro yame ngi mane yame na mar ka sngi boram jonga Trinity bakoi pen janai yangi pen man hok yangi bangindup roy ha ka jingaye bangindup roy ha ka jingkoi hapadeng ke jing jinjar hapadeng ke jing shitam bangin yaisha satar bangin long ramba mensiam bakermen hame hau mensiam bakoid enyaro ya utrai Jesus Christ